Kublai ya pi barok. Kapang kabangan keren hapi menta kalong. Urosari kajing duai na ka Bible. Uai urosari. Barok ke Kristan Katolik keleng ka perthai kitim siapang urosari. Kakantum santeli kajing duai utrai. Hadin kawai en sa penbud si pausin kajing duai kajing kublai u angel. Bat si sen kajing duai ha ka Trinity bakut. Kat bang idang duai la nyau ya ki sembo badon ha uksai. Bat la tip kerteng da urusari. Kat kom kajing hikai bahet pateng kidon tang lai teli kijing maya. Bat man kajing maya ngidai ban puson kat ba dang duai ya urusari. Kajing maya kajing sosi. Kajing maya kajing kemen. Bat kajing maya kaburam. Habangi duai ya urusari jong kawai kajing maya kidon sispa sanpau sin kublai kumaria. Kane kapen kan mau ya kisispa sanpau teli kisam. Hakaba laju duai barabor da kiju baru blai. Bat hadin da ki Kristan kum kajing duai banyaro ya ublai. Haus nem ar hajar ar upop John Paul ba ar bakut ulabu syuk sa kawai kajing maya kajing syai. Kajing bun jong kini kajing maya kalong ban yarap ban puson ya kawai na kibenta jong kajing im uji sukris bat kumju kajing im kamarya. Kat bang ipuson ya kajing maya ngin syem ba kamarya kadon rengkat bat uji su ha kibenta ba kongsan jong kajing im jong u. Kajing duai ya urusari kadai kajing duai bala rim bat klain bor baha. Henry bon ki bom tim bat ki bom suthu ya kajing duai urusari. Ya kajing duai urusari lashim jan baro na ka Bible. Kijing maya kajing susi kakentum. Manengkong kajing duai bat kajing pisa ujesu hagak per Getsemani. Ngin syem na ka Gospel u Matius ar penriu lai penriu hadu sau penriu. Markus kat sau khot lai pu ar hadu sau pu ar. Bat na ka Gospel Lukas ar pu ar khot lai pu khandai hadu sau penriu. Ba ar kajing sempat yau Jesu ha upaya. Lashim na ka Gospel u Matius arpo dekhot kat khandai. Arpu nyau dekhot arpun riu. Markus kat san dekhot kat san. Lukas arpu lai dekhot arpu wei. Bat Yohanes kat khandai dekhot yuwei. Balai kajing penpong pan snget ya u Jesu ngin lap na ka Gospel jong u Matius arpu nyau dekhot arpu khandai hadu laipo. Markus kat san dekhot kat riu hadu arpo. Bat Yohanes kat khandai dekhot baar hadu basan. Basau u Jesu uba ya kadeng pna syakal bari ngin pule naga Gospel Matius kalenong kaba ar punyo kat khot kaba lai puwei hadu lai pusau. Markus kat san dekhot ar pu ar hadu ar pu lai. Lukas ar pu lai dekhot ar pun riu hadu lai pu lai. Bat Yohanes kat khandai dekhot kat riu hadu kat nyau. Basan kajing syaksa na pna bar kajing yap u Jesu halor ulum Kalbari. Nginwat bat syem na ka Gospel u Matius
arpunyo dekhot sau pusan hadu san pun riu. Markus khat san dekhot lai pulai hadu sau puwei. Lukas arpulai dekhot sau pusau hadu sau khandai. Bat Yohanes khat khandai dekhot lai po hadu lai punyo. Kijing maya kajing kemen kidai penengkong. Kajing penbena u angel ha kamaria tesoti ngi na ka gospel u Lukas kalenong ka banengkong kad khot ka ba apun riu hadu lai pupra. Paar kajing le jingo kamaria tesoti yaka Elizabeth bakhuj ngisem na ka gospel u Lukas kalenong ka banengkong kad khot ka balai phandai hadu sabusan. Balai kajing kha yau Jesu ha Bethlehem ni puson na ka gospel u Matius kalenong ka banengkong kad khot ka ba arpusan bat Lukas ar de khot henriu hadu banyo. Basau kajing IT yau klung Jesu ha ka temple Jerusalem na ka gospel Lukas kalenong ka ba ar kad khot ka ba arpu ar hadu lai pupra. Basan kajing shem yau Jesu ha ka temple ngin pule na ka gospel u Lukas kalenong ka ba ar kad khot ka ba sa puwei hadu san pu ar. Kajing maya kaburom kilong penengkong. Kajing mipan utra Jesu Christ ngin pusan na ka gospel u Matius kalenong ka ba ar pupra kad khot ka ba nengkong hadu basipau. Markus kan riu dekhot iwei hadu khat wei. Lukas ar pusau dekhot iwei hadu khat ar. Bat Yohanes ar po dekhot iwei hadu bapra. Baar kajing kiu Jesu syabneng. Kapan i ha ka gospel u Markus kalenong ka ba khat riu kad khot khat khandai. Bat Lukas ar pusau dekhot san po hadu san puwei. Balai kajing hiar umensi bakhuj halor kamaria tesoti bat ki apostol ngin pusan na kakamjong ki apostol kalenong ka ba ar kad khot ka ba nengkong hadu khat ar. Basau kajing simno ya kamaria tesoti syabneng naga kitab sam kalenong ka ba sispa lai pu ar dekhot ba pra. Bat na ka kitab jing penpau kalenong ka ba khat ar kad khot iwei hadu khat pra. Basan kajing penpong pan sngat ya kamaria tesoti habneng bat kaburam kirukhuj baro. Nakshti badongkong jong Paulus apostol syaki Kristan ha Korin kalenong ka ba khandai kad khot arpusan. Naka sithi ba ar jong Paulus apostol sya u Timotius kalenong ka ba sao kad khot ka ba pra. Naka sithi jong Jacob kalenong ka ba nengkong kad khot ka ba khat ar. Nak sithi ba nengkong jong Petrus kalenong ka ba san kad khot ka ba sao. Bat na kitab jing penpau kalenong ka ba ar kad khot ka ba sipho. Lenong ka ba khat ar kad khot ba nengkong. Kijing maya kajing syai kidai penengkong. Kajing penbaptis yau Jesu ha ka wa Jordan na ka gospel u Matius kalenong ka balai kad khot ka ba khat nyo. Markus lenong benengkong kad khot ka ba sao hadu khat wei. Lukas lenong ba sao kad khot ar pu wei. Bat Yohanes kalenong ka benengkong kad khot ka ba ar khandai hadu lai pu sao. Baar kajing yatho syungkurim hakana na ka gospel u Yohanes kalenong ka ba ar kad khot ka ba nengkong hadu ba khat wei. Balai kajing yalap jong Jesu ya kahima ublei bar kajing khot jong u ban kela ka ba mut
Insyam ya kani naga gospel Markus kalanong kabanongkong kat khon kabakhatsan lanong baar de khon lai hadu khat lai Lukas nhau de khon sau pin nhau hadu sau pra basal kajing keladur jong Jesu Insyam ya kani naga gospel Matius kalanong kabakhat nhau kat khon kabanongkong hadu bapra Lukas khandai de khot lai pusan basan kajing bu jong Jesu ya ka Eucharist bakhot Insyam ya kani na ka gospel jong Matius kalanong ka ba open rew kat khot ka ba open rew hadu lai pho Markus khat sau de khot arpu ar hadu arpen rew Lukas arpu ar de khot khat sau hadu arpo Kajing duai kuk pa jungi Matius rew khandai hadu khalai kabanta banungkong jong kajing duai kublai ku Maria ngin sem na kajing kublai wa angel ya ka Maria na ka gospel Lukas kalandong ka banungkong karkhon ka ba apu pra kublai kabadam da kajing ai utrai udon bat phi la karkhu karpang ye phi nap dengi kan thai baro kabanta baar la sim na ka gospel Lukas kalanong ka banungkong kat khot ka ba sa kuar philong ka bala karkhu nap dengi kan thai baro bat bala karkhu unlong ukhon ba phin sakha na kabanta kabalai kalong Ko Maria bakhut kuk me jong blai to duai na ka banta jongi kinong pop manta badha kapor ka jingyam jongi amen ka banta ka balai syam la sim thek pa thek na ka bible hanrai labut kat kum ka jihikai ka tin u blai ngi ngim atatin ba ka Maria ka dei ka bakhut Barkabala jir kerpang da ublay. Ujisu uday ublay upelsen baar ba la thau ya kaperthai. Kumta ula thau kham kerpang ya la imay la jong. Buon yo banuan siya kaperthai. Kamaria dalade kala ong haka gospel Lukas kala nong kabanongkong karkhot kabasaw penriw hadu san pulai. Katem ba kalong kabas ngurit Henry ublay ulakan piu ya kibas ngurit maka kalasong tho ba baro kipateng kin khot ya ka kabala karkhu kini kipen isu ba kalong kabakhuy kamaria kadai shisha ka kmi jong ublay naba upersen baar lakhana ka ujisu uday ublay ubalawan longdo kumbangi ban pen imyangi Yohanes iway dekhot iway bat dekhot khat sang ujisu ulalong ublay bat ubrew ka Elizabeth kala pla ya ka jing shisha haba kayo I ya ka Maria baka wan saka hatu ngadai kan ka bakat ka kami utrai kanda wan jingo yanga Lukas iway dekhot sau pulai shua ban penkun tungin leken sya kamaria bakan ya sat na kabenta kibriu baro khamtam na kabenta kinong sensya jong kaperthai bat kiri baro khnang bakin dop la ban im jai jai klem jingwit ha ka jing rublai ba jai jai bat kaburam kane ke jing duai kalong kaba penso bha yau blai namar kalong ba ki bre baro kin yo bantem ya ka jing shisha ila ruban pule shushu nak sithi jo banongkong jong Paulus apostol sia Timotius kalanong kabaar kadkhon kabanongkong hadu basau tungin pai sia ublai
lengba ke jing sa jong kamaria bakhut kabadon habneng rengkat bat kilai person bakan dia sa na kabenta jungi kalong kabakhut hakmat ublay Hebrew khat ar pulai bat ka Bible kaya thu yangi ba ka jing duai jong ki riu hong kalong kabadon bor sisha jakom renong basan kon kan riu komta haba phi duai ya urus hari phi dei bantim ba phi duai ya ka jing duai na ka tin ublai tu kan mau haba phi duai ya urus hari duai da ka jing rublai bat lengba kabor jing asa jong kamaria thesti ngin sala banlong ki kristan ki basisha kane ki jing duai kalong kaba ublay uej nak sti banong jong Paulus apostol sia ki kristan sia Timotius kalanong kaba ar kat khot kabalai ban sotho khamshai puleru na kakot Catechism of the Catholic Church CCC Arhajar Henruspa Nyepulai Hadu Arhajar Henruspa Prapuar Knaispa Nyepuwei Siajar Henruspa Nyepusau Hadu Siajar Henruspa Nyepusan Arhajar Nyespa Pra Tegomta Ngilapoi Syabakun Kublai Sibun Badu Blai Unkurku Yepi Baro